Salaisni hadin nang ni usim baro unwan yagaban kentiu yaga kli ga jome bat yagaban rapat yame sha ka ying sim pan shakri usim pan ban bo yaga khuri hakikti ga jome ba men yo bo hakikti ga jong baro kata ga diga kular ga chin ga jong blai salaisni hadin nang ni and kentiu yame salais ngi de nang ni en wan ban polite no ime ban say no ime na gani gijing bandi salais ngi hadin nang ni oh en kentiu ime en ai biang ni ka kam ka jam ime salais ngi hadin nang ni kata gadi ka khin ka jong blai kini ka khubor gadi ka khubor salais ngi hadin nang ni oh en kentiu ime en ra no ime en say no ime en polite no ime adan kanu ka jing yele ka jing em ka jong pi ba bisngap kan ka khubor ublai udan man kran na pedeng jong pi wong salai sngi ngan weng no if yefi na ka jing ngan pli ka jing bandi pin mi no na ka jing bandi salai sngi usim wan ya ka ban polite no ya me na ka ni ka jing bandi un kan tiu ka kli ka jong me but un ra ya me sha ka jing sim ia gaban shakri biang yusim kumbalong meno meni obiang ga kam dan na pedeng jengi kala do no ga kam kani ka ktien jong blai kalong yefi ngai skam ba bi shashkor ga ni tin jong blai ublai dan ban kran yefi shimat ya nur no bat kata kalong na ka banta ban weng lan men polai no na kadi mendi mar ka kat ko meni kular ktien jong blai ni shashkor ni jong blai ka kran na pedeng jong ba tapi tin jong blai kalong ba em ka ban bor ba kham na kan gunu ko wai lamar leng serti pai lam shi mi klan shi pan klat wat ka met ka man sim jong ba jong pi ka pendat ka ta ka jing thmu ka jong blai ka pan poi she ka thong ka jong blai ya ka jing thmu ka jong blai yo wei bo wei bre ka ba kom ka mon ka ba khut ka jong u pat ka ba kom ka ka ktin ka jong tra hang de ka ja yo briu jong blai Joseph ubala sha set bandi pakat ka ktin ka wan na ublai how Joseph but now Joseph ha urangba kita ki nongra unong rangba jong ka jing trai ka kam ka jong sim ubatung rangba adu jong ka nongra khuri ke mo dai pe ha ka ying ka jong sim faro kai ka bajia ka ba Joseph do na ka jing bandi ka ni ka por but namar ba ka tu ka jing pharap ka jong ka lok ka jong Potiphar ya ka bo Joseph u shakri ka tu ka ying ko mra ba de ka bo Potiphar u sham so ba namar blai ai ka jing sham so ba yu Joseph ba da din ka ta ki ai ka ibaro ka do ka ying jong Potiphar u Potiphar wong to long ba me ban sumar ban pet na dong shadong hadu na du ka ying ka jong kala de ka jong me tang let's say ya ka pam ka di ba de ka ya ka tanga ba de ki khon ya ka ai ka ba don kam tam ka de ka jong an rei ba ro ki jing don kam ka ying na du ka pisa ka tingka kam ka jam kala long ka ti ka jong me ko Joseph hadu ka ta ka jing shania ka jong Potiphar yo Joseph na maru blai ai ka jing sham so ba hadin ka ni pat ka tu ka ni por daw ni Potiphar u leit dei ben leit jing leit se ko wi pat ka jaga se wi ka ri ti la ja slam na ka ni ka ying nang tang yo i ka tien jong blai ka bi thu yangi ba ka tanga Potiphar o ga sedang pat ya ka ban penngop ya kajing penshoy ya Joseph ta ka persang ban ya thia ban u pan bor ya u ban le ka kam auria la ka kam klim hanre Joseph la pheriap na ka para ka bakhadu la light no na kani tan rei haba kani ka breu pat kala plan bat akum wei ya ka ban penjot no ya u namar kata kala ya thu u la jong tuna andau la wan bo ni u breu kan ja Hebrew mrau ka wan ra kani ka yen lo thmu ban le ka ba sang tam da ka ba thmu ban shong ko meka ti namar kata la pen long ya u ni u traj kani ka yeng u kan ra jong Joseph Potiphar ya ka ban set bandi no ya u Joseph bala bo ya u ka yeng bandi katu kani por ka do dan kani bandi u rangba jong ka ta jing bandi lo sham so ba blai lo ai ka jing sham so ba Joseph ha u rangba jong ka ta jing bandi unong utau rangba jong ka ta jing ka ying bandi ka ba dai ka ying phasi higi breu beronar pa long rang ba lo ai ka jing sham so ba ka jong blai uru pa Joseph lo ma te ka jing sham so ba pa ni rang ba ru lo ai ka ba hatam yu Joseph na tong shadong na du hadu ha ka ga jaga ka ba David pek ma u ula IT no au Joseph na tong shadong dia ka ban shakri pa ha ba usim faro ha ka por ubadan ha ka ni ka hima ha ka ru Egypt
ulalap ya ke jing le baman ke arngot ke syakri rangba acham uwe deun uta urangba kinong rakhuri uwe pa rangba kinong syakpu angi puli kitab Genesis kala nong ka ba saupo ngilap ikata bat ka ba hot ka ba saupo bat ka ba chia la dingin puli ke tien ka ba ka dekat ka ba khatlai ka yathu enga bre phi ya ke jing shisha anda ba kini ke arngot ki breu kila le bakalai us em la pitar Padahadin kata ula rai ban set pendi yaki ban sabishar padahadin kata kini kilawan hakata ka ju ka ying pendi ya ko bau Joseph udan bala IT yakini ki argut hauni rongba jong kata ka ying pendi baru ni rongba jong ying pendi ula IT yakini ki argut ke rangba Joseph hakikti ke Joseph yak ban pet ban kimi ban shakri yaki pan namar kata Joseph uju yai don rangkat ban kimi yaki But ka ay ka ba jia ka long ba ni puli kitab Genesis ka nong ka ba saupo ka de khot wa sau san rinyo pra hadin kata u Joseph ka wai ka step u late pan rong ha ka ta ka kamera jong ki ha ka presensa ha ka kamera ka ba kini ki shakset ba gidon ka ta ka ying bendi tin daw lo po yang ta yo i lapan ban ba kini ki armut ki don pedeng kata ka jing snowsik tan ka khmat jong ki ka pen pau ka jing snowsik ka don jong ki but ka ay ba jia Joseph ka li ki balai bagi khmat jong pe ki imat snowsi adu kan ni men tatang step le be ni kali but kini ki breu ki jubab ko ni ka khat ba pra so tanat ba yong o namar ba ngi la yo e ka jing pos ni baro arngut na ngi la yo pos ni hala ka jong ka jing pos ni men mit ka ju ka por ka ju ka mit ni pos ni hanroi don unong batai kada ka jing pos ni wi kini ki breu ka pen long ki ben snowsi ban kthang pan jenjar pan khuslai balai ba kana ka jing pos ni ka pen long ki ben snowsi balai ka jing pos ni ka pen long ki ben khuslai namar ka jing pos ni ka dai ka jing pos ni ka ba wan no blai ka du ka jing pos ni ba wan no blai ka pen khuslai ki breu la kim yo jing shai la kim yo e ka jing champagne e ka jing pos ni ka pen khuslai pala da dai ka ba ublai ukta man ka sngi kini ki breu la dai ban snowsi kthang ba ki ban yapro ka jing snowsi bagi sosik tanggomta ki perkhat yanukin o ba bala ban pen batai manukin bala ban wan bari ban pen batai jing pos niu bengidan haga jing bendi don bala ban pen batai ngi para ding grau Joseph wan ya kran bat ki khot ba pra so tran ong hatu ki jing batai baro kim dei mo no play ki jing batai baro ki jing batai kitien ki jing batai ki jing pos niu hatu kam dei no play hoi ki jing batai ka wan no play kanika ki ktin parang ki word of interpretation katika ka ktin jonga jing batai ki jing pan shai di ni pos ni kawan tang no play la ki judging pos ni baro ki bawan no play kam tam don bala ban batai tang play bala ban batai Baru Joseph ong dan we play ban pan batai di jing pos ni jong pi pan namar kata tu hanga bangan batai bangan yarapan batai namar kata haba danu mensim jong play laban ban batai yek jing pos ni jing ki we don manu laban ban batai yeki tang mensim jong play dan Joseph Joseph yo ekadi ka jing ai sung ba ka jong play ya kata ka jing batai ya ka jing pos ni jong ki breu ban namar ba play dan lambat mensim jong play ai kata ka jing shai ban batai perhatian kata uni urang ba nong rakhuri jong si mula wan shakmat bolong nga pos niu gini jing pos niu kalong kum ni ngala yo i yo ding so wan yu badon lai teli kitnat bat kita kitnat kala sedang ikum bagidang shilu kidang sedang ban mi lung rei ki sentiu kala sedang pu rei ki dikendit ki don ro ki so wan ki bela mi bergila i renjop ha ta ha do ding so wan bat kum taru ngakti jonga kala long ha ki so wan bat ka khuri ufaro kala long ka kti jonga pangala kem mi ki so wan bat ngala pen long ngan pen jaw ha ka khuri ka jong ufaro bat nangta ngala bo i ka khuri ha ki kti ki jong ufaro ti kini ki jong pos niu ka pen kulomar ka pen jencar yanga baru faro bat nangta u Joseph ong kita ki lai tili kita nat jong ding so wan kita ulai si namar kata hadin lai si kita kat lai hadin lai si Faro uni usim unwan but en pen kentiu no e ka kli ka jome en sei no e men ka ni ka jing bendi un bu biang ye me ha ka jing shakri ka jing sim men long kom balong man shwa uni ubreu dan ka jing bendi udan ka jing snusik tang udan ka jing jau ka man sim udan ka jing shayong namar balai ka jing pos niu ka pen long ya ka lawe jong ka bedum
cái jing bos new cái one cái jing em cho ngap trong pi but cái jing bos new cái patai cái laway cho ngap trong pi cái don cái jing bos new cái bây giờ đây but cái jing but cái laway cho ngap trong pi but kam long cái shy cái don cái jing shaking cái don cái jing ma cái don cái jing sutrim haba cái jing bos new cái one siapang cái laway but ngim yo cái jing patai kata cái one cái jing shaking cái one cái jing ma cái jing sir cái jing du jing kerman Joseph ông nong patai udah Ublay dan long nong patai kitien but namar kata utau Ublay ya kabo Joseph umani baru syakri ai kata ke gift dan ke ais ngobah ho Joseph an patai lais ni din nang ni hakmi u Pharaoh sim jogri Egypt un saino yeme but bo yeme ha ka jaka ka badai ban bo pamedai ban syakri ka yang sim namar kata hadin lais ni tek u Pharaoh la thaw ke jing khawai padin kata lo hukum bala saino inu briu bola wan biang la ai biang ye u ka kam tang lai si tek kum bala batai ka ja ka jing batai ka jong Joseph log ba i ke ka por dan na padeng jong ba jong pi bela ne ke yin pendi o phis ngau kum ba ka da ka lawai kam dan shu dan na padeng jong pi bela ne ke yin pendi ke ka por ka yin pendi a ka jing long mrao ka yin pendi jo ka jing long mrao ba dan yin pendi ke jing long mrao ni pendi long mrao ke yin pendi long mrao ka pop ni long mrao ke jing di ni long mrao ha ke jing ku slai ni long mrao jing susi na mar ba ni long kim rao ka pop ba gi don ke yin pendi ka mot ki don ka ken ro sau dong ba ki don ke jing khang ki don ki genjri ki ba khang ki ba te ki ba khum mang ta ba na mar ka ta ngim lai te ke yin pendi don weu bleu nong batai don weu ba nong batai ba tau diu bleu ba em jong ba jong pi o diu long Jesus Christ ora patai lu pai ke jing em jong pi ula patai ke jing em jong ba jong pi ba ka ta ke jing patai ke jong Jesus Christ ka long halor ga ding fana ula da patai na dong shadong ta ka ba pan luat ti ka met ke jong u ta ka ba pan mi snam halor Calvary ba ke jing jing snam tu ula mau bai yang ba la plai lu jing la pan kia ni dan pa ding jong ni pon bangi don ga ying bendi bangi khosai ngi susi ko balong ni kini ki breu ba dan ka ni ying bendi o namar ba kim yo i ka lawai namar kim yo i ya ka ban wan ka sngu dum so shep ting so du jing kerman pa namar ka ga jing susi ka pan long ga jing shitom mi ki breu ka jing khosai ka pan long ga jing pan shitom mi ki breu namar ka ta namar kim yo i ka jing patai ka ni ka janir ka ni ka kitien ka lo ka jing patai kata ka kitien ka jong blehi ka jing patai yang ga dia pi pa don way ubala de patai halor Calvary nama ka jing em jong ba jong pi ula de sha nama da jong jong pi lo de ba ka jing tim di pop jong pi wan shu Jesus on plai lo yang ga dia pi hadin lais ni nang ni oh kadang ke jing pelai usim utrai ki trai ublai ba crowbor jeng ba jong pi on pelai lo jeng ba pi hadin lais ni nang ni an pelai ya pi na ka ta ka jing susi na ka ta ka jing jar na ka ta ka jing slai na mar ka jing pos ni jong ka lawai ka jing pos ni kam dai ka ba tang ka ba ngi yo i ngi pos ni men met ba ngi tia ra ka jing pos ni ka jing prakhat ka jing mudur ka ai ka ba ngi yo i ya ka lawai ka jong ba jong pi prakhat sa bang ka lawai jeng ba jong pi ru ka ka dream ka jing pos ni shabang ai ka ban sawan but ngim dan jingkerman dan gijing keselai Jisu kanika tien jong blek ong hadin lais ni nang ni ra no yefin pelai yefin sai no yefin na kanika yang bendi jong gijing keselai yang bendi jong susi yang bendi jong gijing pang yang bendi jong gijing thang man sim yang bendi jong gijing pat jing pra ga yang kesem yang bendi jong gijing du ka kam ka jam ko bolong uni ubreu bala sha set bendi rai lais ni nang ni an bu bat ya me ka ju ka kam pinyo biang ka kam e gran ngam banai ni ka tien ka jong blai ba lais ni din nang ni pinyo biang ka kam lais ni din nang ni em tip lais ni au trai kan long kan mo por nam da jong pin rai ni ka tien ka wan lais ni but take a ja lais ni ba yo biang ka kam ka jam usim wan ban sayun pelait no ding bendi tan nam ding jong pi ba shat te jakum kan lais ni din nang ni hakimin pelait no e pi na ka do jing shakum pelait no e pi ni jing bendi jong jing shakum pelait no e pi jing bendi jong jing di wai pelait no e pi jing bendi jong jing aurea pelait no e pi jing bendi jong jing susi pelait no e pi jing ka jing bendi jing long rau jong jing smuk thang ka men sim gidu bala du no baro lais ni din nang ni pin yo pat kani galong gatien ka jong play en sai biang ni plai biang ni pi sa si sin pin yo biang ya kata ka ju ka ba pi yo por nu breu bo mi no na ka ying bendi long shu u ju u breu la trai biang ni ka ju ka kam ka ying us em mre long ju u breu u ba long man shwa ba le ba man taw la long u breu ba janai man taw long breu ba hop man taw long breu ba kala ka ba mot taw long breu ba la tip pa danu blai u em u blai jong Joseph u la long u breu ba thamai trai ha ka ju ka kam u breu ba thamai
ya piru ka ju ya no ga di ka po ba blai kran pin mi biang sesen na ga di ging bendi pin yo biang ga kam ga bala du man shwa ka no ga bala du no man shwa pin yo biang pat pin long biang bu brio u ba la thamai ha ga karteng mutrai brio bala kala ba mot brio bala pan janai brio bala pan khoi blai ngir khoi fi pin yo diang krai pin shagri ga ying usim ga sim trai ga trai shagri ga hima ga jong blai wat la ba gi don ga ni ka portai blai nam ta ka burrom ga jong amen and amen.